kayeng ke baton ublay kasengan hadu kata-kata bat ai ba utra jisu undon lang ringkat bat phi ba pinyo ai gajing nang jing start gajing tip priu tip lay tip hok tip akor kat kum gajing ang not ka jong u tidak bangi ot yo ne ribon lapli yakini kamram dagasni St. Aloysius Secondary School mau laikin ton masar minta kasing khanyo trek uleber ar hajar ar poar kala pli ki additional building jo ki camera class jong kate ka school hakani ka singi la don lang ifada Marius thongni ba kum ukong san haring kat ka ji don lang parish priest ka maulai ufada teles por nong lang u assistant parish priest ufada Jos Varicasril ki dekhot ka parish pastoral council ki no hikai bat ki khenna jong kani ka school Lasdang ya kani kasingi daki jing duai bala aidu Father Jos buat sedaki program neki kena school bar ka jingker khu jong ki teki kamera kelas ki bathemai habakran haka program uba George G Pariat ulaya thu babon ki bala yara bantai ki teki kamera kelas la kalong hakaliang ka pisa ni kaliang jong ka bormet bar uwe neki te ude u aje agarwal haka baula no Synniang hadu saulak tingka kumban sa Kynmaw ki Kmie ki pa jong u ong ye phi kat no ngila penlut pa ro i kajing lum Synniang na kaliang jong parish tang kam school hang ne maulai ngam tip ki poi dagat no lag i father parish priest tip ya kata kiba sneu don kam ro hak wei kaliang tang na kadaw ba lingba kajing don jong di school ngila la ban pinyo ya kini ki e ki baro bat baro ki dap de kajing sneu ngu ladang ala long wei na ki khna school barim hang ne pan mi na kani ka school ngi Kynmaw kumno ngi laya tre shitom laya krekot bha la ai pan yo ban pas bha bat nga ai kuble sai sin ye ba George bala bu ching tho wat tingkar ja re ndre nga sneu lingo bha ba kani ka yeng school lai tali ki classroom o tang artali tingi lut tang shipulak kiwe ba ka le se da ka chirap chongka jiba Julius itip ha ba ka na kaliang jonga CMC ro le ya kerchan lem na kaliang jonga school tip kilale from pisa chano ringkat bat jong kini finance commission ki member jong pinai ba badu precious iba itip ha ni don kumba lais pa andre pusan ngot e gi kena ko ba school jungi ki kena ki bawan ha ka ni school ka jungi hi ki babun ki wan na ki longying long sem ki badung akiba kidan pun kiba kersyan bat yarap yaki bakin yo banwan school ha ka school ka jungi ka by school ngidon kat kum ki kelas kidon kiba nisim tang sispa sibnai kidon kiba don sispa sanpo bat aspa sanpo ba ka bakut ka de laispa ya kan ka school building ngidon lightly ki classroom ki bangidang de bachna thamai te ka wei ka bakham he du na prekini kili lightly ka de ka bala sang bala yarap bisa da u aje agarwal bre umawari mo te ula ai kumba saulak e te bat ka wei pa de ka kamra kelas ka bakham red ka de ka bala ai na ka na Synniang balang na po ka parish bat ka ba ka computer room pa de ka bangi lasna na ka CMC ka badan hapo jong ka Shnong ka Masari.